Santli ki ying hakasnong paham mauleng arpomer marsenda baka surok ba National Highway 6 ki balamat ika jingsha lengshap shlai hadin ka jingther jong ulap ba hakamir jong ka arpo terik unaitung arhajar arpenreu. Uway ni kirang ba ubalong nong song snong uba ka ying jong uru kala shakta hakate ka jingsha lengshap shlai uba Prince Abraham Selyang ulayethu baka kala kiu bat suki kala pendap wat hadu ki kamera thia kamera shed bat omlong shu wat tang banle ru em. Utei urang ba habakran ulakeno baka daw baro kade naga jingle torti jongka 4 laning road maintenance company ka bahapo jongka NHAI ka Sekura Engineering Work Private Limited ka badon hapa hamau lain toll plaza ka bampen biang yakin nala kiba pentuj bat kiwe gijing don kam. Ya, ada jengking tu. Nilai doang nilai. Kan ini kan di semen lah jin lah. Aku nggak bikin lah. Harta mau nih. Punya mau yang dari sana mau. Kalian bikin. Ba naduk kano beje mo kala silingan kada pum maka jinsya katum ka jinslai kala dehi baro simet bak hangne ngila akan huk bunteli kilong ying ki bala ngat hakane ka apot jinslai ka bala ronglot seduk si kemratya ka bala ronglot seduk si jingsitja bak kumta terter kumba PE hangne katum ka jinslai ka jindap jong kane ka kalau long ka bala pala nalor kane ka jingking ka bodan ne te ngi sotu hang ne ba ka daw ba daw san ka bala penlong ya kane ka jing sleum hang ne ka dei kawai ka jing turti jong ka NHI kumbangi jutip pa ba kum kata ka tenat 4 lane ka pek ya ka maintenance jong ka road safety di side drains and ray hang ne ngi imenta ba nakadaw ka jing bom pikir lane ka jing turti jong kata ka maintenance department under NHI kabala supek tang tikmak sudah kabede batine kinalaum di batut ipanikium om sem ladon ru kano ka jing penkuj ya kinalatut bat om sem ladon ru ya kano ka side drain jong kata ka surok forlen kumbangi UI kapasitas khmat om sem ladon kano ru ka side drain ka babiang kabede bat surok forlen te ka penlong ru yangi kum kinong sungsnong padang ka jinjar bat hoy da syangi sosi ba di belakang tup bunteli kilong ying ke balangat kana ka apot jong kana ka jing slayum dangi tempat hakmat jong ki bor peniak distrik tunjuru hakmat jong ki nomi khmat ki jongi makin somha banda sim khalem ya kane na ka banta ban penbek penbiang ya ka jingdon kam hapo ka imlang ka salang ka jongi hoy ni sungthu om tang hapo snong ka jongi paham uleng apna
Henry ka kentup ru hakiwe ki sinong ki badang bun ki jingtuna ka balale Turki hi da kane ka Forland Maintenance Department under NHAI ke kumta ni kerman bana kalian ki bor nya district bat kumju ru na kalian ki nongmi khmat jungi bakin simkhia lor kane ka banta nadu ki nala tu ki badai ki site dray ki badai has senda jong ka surok Forland bat hantam kumju ru akabai dei bat ke jingtua jingkine kilum hantam ngi hangne ko snong pamoleng arfumer ka jungi ngila UI ba bunteli ki dong ki bala ngat hakane ka jing tua jingkine kilum ndo te hantam akabai dei bat kane ka jing slei Kumba kano teli gilong ying ki bala julor habide kana ke jing slei hakajing antat ka ba malumala kilong kumba si poteli tam kilong ying ki bala ngat hakane ka pot jang kane jing slei